Hadin ka jing sapreng ka wei ka video hakaba arngot ke rang ba akila kho tang da ka kti ya ka surok nopo dan sona porut kala pelong ya ka kong bindas hadin ka jingyo I ya ka tai ka video kala lek pet hi da laki khamat ya ka tai ka jaka ka badan harut ka shnong plasha shushu haba poi ha ka tai ka jaka kala yakran batu manager bat ke nong trai ya ka ne ka surok habalap ya ka jing shisha dalade hi ka kong bindas kala kho ya ka ne ka surok lembat ka to ka ne kir long kami tang da ka kti Himdon ka jing sngew ka hadu pangala IT ka jing im ka jongana ka banta ka jing e jong pai ba Henry mentapat ngayu I ka jing kritot di ka bala syapa balat tinda ngasusi tidak ngasusi ngamdi ka ba na banta ya lagi apa yang lah man lagi ada tahu penuh dengan orang ada dua belum punya orang lagi untuk bani itu mani kayu apa ngan kalau apa sangat balap ya mengatakan kerpat hi pi pin pentre bahaya kan ga surang namar hadin kat no peu snem ki long din ki jongi kin yo ban pen dan kami kan surang hadin kat no snem kin sayo biang na iya kan ga surang pitip nda ki san peu ndri peu snem ki yo ni kim yo ya ka iya ga surang Henry menta pi pim padlek surang ulas sneo ka jing pentre jo pi long na kalian jonganga na rela da pin pentre bahaya kayaknya ngata ngaku ai ba pin pentre bahaya ba na kalian mesin ya pi bateri mesin no ditray ke mesin tang ba bele hadu balak yang surok ngidap ta kajing sngo kumen baharo na kaliang jongi kinong song snong jong gathan den nong po ke beyai lanti na kane ka ju ka surang Henry ka basnusi ka long ba habangila yo ya kane ka surang ngilapan ban hangne bakar kom pentre ya kane ka surang kan nom ai jing hun yang iki nong song snong jong kane ka than bat ka dong ka jongi tham tam le yang a ka bala len la de ka bala shim ya kane ka rai ban sya thangan kat bo ka sarkar kampat ai ya ka rai ban persnai ka surang kadon ka jing kta hanga marwe hi namar ba ngiyo ya kane ka surang da ka jing ya mi pajba ka jongi sya sekretariat bandawa ya ka sarkar de ka sarkar kala ai ya kita ki jing dawa ki jongi Henry ngi kerpat ya u kontraktor uba shim ya kane ka kam ba pentre hapo jo kane ka surang ba in pentre bah bakan nomja kumne kumbangi yo I mentah baro ki pajba hapo ka jela ka jongi baro ka we ki layo I ya kata ka jing tre turti hapo jongane ka surok ka jongi te na kaliang jonganga kerpat nengkong ya kontraktor ba ide ban pej bah ban pentre bah na ka banta kan de ka surang khanang bakan long ka jing yo surok jongi kalong kalat jing mentoy na ka banta ki pajba ki babun ki balang de na ka banta ka jing mentoy jongi simet ndrei ka de na ka banta jong ki pajba na ka banta ki bapang ki basitom ki bayat man kasni na ka ne ka surang tena ka liang ka jonga nga airu ka jing sngew ngu ka bakrau na ka banta ki pajba nong shnong jong ne ka than bat ka dong ka jongi ya ka district ribhoi baro ka we bat ya ka jelai baro ka we ki balawan ban ai ka jing kersian yang ha ka por bangali sya thengan sya sekretariat na ka banta ban penio ya ka ne ka surang hadin ba ngila yo I baro hakiran san social media bala viral ka ni ka jing 330 ya ka ne ka surok umden nga banong ban susyong haying ngam snusong taga daw na ying ngami dang stamp banwan pej dala dehi ya kan de surang Henry ondang alawan hang ne bat ngilayawan lang bat kini ki paralog baro mo ki bayadon lang bat ngi hakane kesni ngilap sisya he bakalong kumtu kumbaki pilayo I menin bakal aja kumtu tengilap hang ne mar khamat ru bakalong hi kumtu te ngapan pauro kajing sengu kemen kajing sengu ya uneu manager jong uneu kontraktor ru ubala kular ban ai kajing tre ka bakhamba nang ne khmat mo bat kilaya repair hang ne kilaya kho lut ya kate ga jaka ka bala ra kate ka rong ka bom bit kate ka rong kilaya khlong ya kate ka rong bat kilaya le bha ya kate ga jaka ka bala ur tenang ta ikular ru ban pej baro silanter jong kane ka surang ban ya le bha nang ne khmat te kata hi kata ga jing sngew ngu ka jongate
haki kendiat benai ki bala diap house nyam bala len ngidang lab shisin ba kajing pentraya hangte ha kam hakmat hang ne pop la syahi ba ki tep ya umpat hapo kti ma te ngadon hanong po ngamyo I ya kata Henry ki wansen ya ki dur ki wansen da ki video ki prolog jungi nang ne na plasya nam den na diwan ki ring video ki lap ha katu kapor ba u ba pentre ha katika umpat hangte u tep be hapo kti be te uti umpat pada long la bam ka kti umdon sya jorang te hadin kata long marcin yo ya kata kubor ngiwan pej ngiyawan bat ki pralog yawan bat ka dor bat ki dor bar snong nang dia nang ta ki siang bahalang na po umden ria ki jongi ki senjuk rong bar snong yawan lang ha katu kasni bat manager jongki ula kelong biang sai sisin ya utu umpan bat ula ai biang ula seling biang daki mau napo bat ula bu ya utu umpai hajerong jong mau Henry menta ngalet pej biang hangte ngayo I ba utu umpai ula dap biang ka keti te ka hae kan lej to menta portlang melelei bom don slap Henry yo lese dalawan slap ha ka porliur yo lese katika kan dap kan sileng biang ha kate ka ju ka jaka kata rukawan ra ka jing nang ta ki kenro hasilan ter kini ki lenti hasilan ter kini ka surang ngayo I bakidang bun ki kelbat bakindang day ban ai nang ta ki umpat ki baki day ban ai ngayo I ya kata ka jing duna ha ka bang ngayo I bala tua hala poi ka jing tua du surak romdon ki kelbat na kata ka dawlang nakalian sunga kerpat ba sa sisin ya kontraktor ba uwan pej biang ya kan ya kesurang ban hangno ba ka baduna ngakwa ba inwan ban pentre menta hakini ki kendiat sni ke ban sawan shwa ban pendep ya kan ya kesurang